ki khubor ki babania. Menteri Rang Badu Jong keri Narendra Modi Ïakynduh ki CEO Jong ki Kompani keri Australia bat kumjuk ru ki Riewpawkhmat Jong keri Hanong ba Sydney. Ha kejingelang baningkong Jong Narendra Modi Ïakynduh Dr. Andrew Forrest badai Executive Chairman bat Nongshem Jong ka Fortescue Metal Group bat Fortescue Future Industry. Modi bat Dr. Andrew Forrest kilaya mirjingmut halor kilat ki kabu na kabenta ki company keri India ban yate alok bat ka Fortescue ha kaliang ka boarding electric bala ban pentamai biang kamtam hapo jong ka green hydrogen mission jong keri India. Modi syongya keren ru bat Paul Schroeder badai Chief Executive jong ka Australian Super bat ha kane ka jingya keren jongki Modi penpau syai ba ke India ka dei ka wei na kiri ki ba biang tam ban beiting ka ha kane ka perthai. President jong ka